Ha ka khat arterik no pra arja arpusau ka kinhun pulit jong ka East Khasi Hills kala yo ban kem ya arngut kibriu na umpernai ka bahab hadpo ka jingpet jong ka Madanryting Police Station. Kini kibla syak kem kilong usri don tanglian lai pukundai snem ubalong ukhun jong ugoshen ubana vengniam churak chanpur Manipur bat kesmiti chingneilun lai posnem kabalong galok jong u nengzian hau kabana lungthal village singat churak chanpur Manipur. Kipulit kilayo okurup shiphodli kisunduk sabon kibla suba bala thep yu drugs heroin bat gajingkhia kabakot sheka shispa an riu point riu gram ringkat bar atli ki mobile phone. Kani ka jing Ioh Kem ka pen ya ka jing tre shitom jong kipulit ban yakun persha iki kam di drugs bat ban penne ya ka shong suk shong san ke imlang salang.